Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Jingjia hari luom Garo hari ni kisngi bat ke badang beteng haduk mentah ke Pynkynmaw gitu kisngi ki ba uwe na kinong yalam jong ka knam hakitu gipor uba Adelbert nongrum ulami banekun bat Dawa ban penbet ya ke edi rules shispa at pupra uba Adelbert nongrum hakitu gipor haba ukran hapo ka yeng dor bar thau an ke KHEDC bat yam jau umat ki babun ki ben bat ong ba uyam kum ukhlung hendai la da phai dien biang mentah hadian ke Jingjia hari luom Garo ngis ngau tho mentah bakalong ke badan kam ban Pynkylla kumunong yalam uba Adelbert hakisnam arajal khatnyo ulakran labun sien ha district council bat kabala pendong yu hadu bon hab ban yamrang ba ha district council ha usnam aja khatnyo namar kum ki MDC nakawei katam shakawei katam ila shuklat ban penbet ya ke edi rules shispa arpupra kila shusngap halor ke jing ailat jong kan ka anya ki we ki jat benriu wat ki bom dei riu luom kila ban shimbenta banong kinong tap vote bat ban yakun ya ke election ngiken mau bah kitu ki por kum unong mi khmat ula jibu jengkali lada ki we ki jat benriu kin yo rung hapo ka autonomous district council kani ka council kan dei no ka jong no hakata ka por ka council kanum ai shu ya ke jinyada yang ki riu luom lada ki we ki bom dei kin yo e shimbenta kan ai jinyada shu yang ki trai muluk ben shwa yu ba Adelbert ki ong ba uyam ba hendai ublei uai ka sap ba undon ka jing perkhat jingai ngidon ka jing kerman ba kinong yalam jong ka jat benriu jong yi khamtam ki MDC ki badan hapo ka KHEDC ba GHEDC ba kinyo i ka e ka balaja menta bat shimi ki sin jam ban thau ya ki an ki ba khlan ba ki we ki bomde ki riulum kin omyo bane shimbenta ban thap ni yang election ha ki district council ya don kanu ka kamru ka bangin hap ya keren ya penbek ki kamru ku mengalong ya piminem don kamra songkai ni songing ya keren hi hang ni barako kata kalong ka karkom im jang giri undai langit ndaki briu ki ya be ya kata ka kum ka juk ka bamta kan kanduk kani ka jong man barim bon ki ai baro ki bale uman barim ki ladu